Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an film khasi borsing rei kadang beteng ban kring bun kinong pet kai sha so tham auditorium shillong ka jingwan pat ba ban pet egani ka film ka long ka bakrau ka bapin ishai ka jingkershan jungi pat ba eka kamshna film khasi bun kinong pet kai ki blawan pet eka film ki lapan pauru eka jing snokmen but I men CMU director producer ba kinong ele kai benta jung ka film na marga jingna jungki banwanra eka film ka brang ka khana ka bakta eka jing impact ba habakran shikilat pathai khubor uba one job soklen uba de way na kinong pet kai ula ai ka jingero ka bakrau eka kinhun chna film borsing uloong bagani ka film ka doni ka khubor ka badan jingmut bat ka pen pauru iki benta ki biade baka imlang salang ka culture baki jinglong jingman jong ka jait bin riu khasi ba one job uloong ru baka jingjob jong ka borsing ka di ka dak ka pasai baka khana bat ka kharkhana film khasi kadang kiu shaprang bat baki pat ba kilak loi ban kershani ki film ki badan ka jinglong ba bha bat ki ba ai jingi kai ula kenturu ye ki nong shna film khasi bakin ye beteng ban pinmi iki film ki badan ka jingmut jing perkhan bar ki bala ban aiman sim ye ka pateng banwan ha ka ju ka por bakin kenturu ye ka culture bat ka riti dustur jong ka jila Meghalaya ka film borsing kabla direct do Kiki Garrett bat kabla shimbenta do Arif Mukhim bat ka Wanri Pingru kala yo ye ka jingkershan ka bakrau na ki pat ba bat kala long ka way na ki film khasi lawan borsing bala pau pha ha ki kisni Di kumulong luway, haki film kasi, kita kuntik niya film borsing. Ayo view iya haki ni film borsing. The most important thing kada boy ko ba ki ka rukom shoot ka direction nang ta nadukikas kinong akru kalong ko film ko ba kam ther na ki film kasi hagi ni singi ka way ka jin ai kublay congratulation ya kalian ga zonga ya iba Kiki Garrett ta ka ni ka film ka bangile i ka jin kala la si ha ka rukom ring ya ki film kasi aga ba ki VFX kila apnon kam ka kum ni ka jok tengi kelmen ru na ka lian ga zongi ya ki nom sina film mo ba kani ka rungsa ka ba ki iba Kiki la ai le si kan rung lang inila lang ban afford mane haki way pa ki film kasi ba ter Di mata hikum nung roy, yu i bahagan ni ka film, tapi di roy kidon kibalong ya hap ya kimlang salang haki dia beri tinggi lah ngade hayang asem lah ngade hak politik lah ngade ha kikim jing paman kasi. Kahabay de ba ki jingruay kum unurway la banong kidon la ki jingruay namar bale ba banong ki jingruay jing e lo kidon ki jingruay ki bay hab ki film lo kidon la ga jong habdi de ki jingruay nang ta ki jingruay ki barway na kabinta ban kintiu ki imlang salang ro kidon la ga jong bat ki jingruay ki for election ri kidon tenre ka ka message kalong ba ya ka purpose ka bangki ka jingruay ki ruay nam ta ka jingi ka ba along through kini ka balong sisyaru kaya ka kum ka kabinta Kaigo pi haka bakut ni ka film habray pa ka puran ka baak hak ni. Nakaling ka Wanri ila di legend na hagni ka kasi jentia ka jongnya jadi ba ayu pada sukunat kalong ka kata ka bangi ong ka consistency mo ka ba nga na du de long khana na pe ji hadu mentang impat sange kam pakai ka jing long ka ba ai ka long ba ya ngi ki ba ya ja ka kam ruai kam aklim na kini kam kalong ba banyai ne kan ba kapur ka dangai kata ka Hadong tani iba ka film kasi aku kalakir em kum kuwi ki film harkana sna film ha kari India penjarkat bah Bollywood. Ngai lengba ka jing ay mensim ka jing keresan jeng pajba ngasu kanat bani i baki pajba ki wan naki sinong kinong ba ther jom ka brief nyo trap banwan support lengba ki ne ga film ba ther ki ba ki launch ha la habiju ne hangung no ne ali hangiro te ka ka bani community kalong ka ba bat ni kerben ru bayu i menta na kaleng sarkar ru kala yarap sibo ni kinong sina film yo ilang baki media lang baki scheme ba ther na ka ba hilong Meghalaya ru tengi kerben balong ba ka jing keresan ka sarkar ka jing keresan jeng pajba no keresan ka jing ai men simlang iway let's say ngila ban reach to that level at one day ha ko ba kasi Iba kan ko film baka kadisang film ka long kala kata niya dia ka buk semusat ya ka kamsan ka tay ha ka dalaw ni ning yo ipa baki sen bertay dungi lagi nung ilam kimpat diwan sa kemat banwan anu sim berwan pek yang ni film ki ban keresan you know kam di ban ong ba hap ngin kerpat ban keresan
it's a choice after all kadi ka hok ladi kambon ladi handai ka ka thom galong ka bakum di ong kata ka slogan ka bangi ong ba indai kinti wala ki jong hakalen ka bri nyotrep nya burom ki wipat kata kadi ka kintin kadi ngaslo ba bandrung hawai paluwai wo unog song jong ka bri nyotrep ba yala ki jong lah kasap thong de hakan uro ka bentaru kadi ka hok yang ba ji bangi dia ke sanlem bri kinti wala lain no ai ka basnio Satu ki so ya ham nem kajim ketani ki film kasi ki bobiang hari kasi dengi asip dum aila bayi kapisah ko dengi baki ak piring ni balik sabar dalal ni baki naik ki dengan pergi sinma jang ki wipat kijaj bendrio oh ki itu no kabahan yang melada kum kejela kendam yang kum kini pat Bidi bakata nakalian ke jungi ese ngi yapet ya ki Korean drama ki ki film Nepali ki bun ha ki baya obes ya gitu tinggi pet gitu tentang ngimpet ya ka sur lan ngimpet ya kini noro dari kadon ke story ke babiang ki bri kin yo catch bit ya ka whole story marnila bu subtitles ba per ha man la ki film nila persang bakata hinga so ba kawai ke story ka ba don kam nam ta kanun website Bobon kipri kaje kono jungi haba kipek film kim ju pek kim ju bisar ya kacing kitna jangka film bagi kitna jang story ni kisupai be ya kador kipek ni bom kitna kipek pun ki kawai number ba each and every film kabasna manu ru kadi bandan dia ka purpose kata kadi ka message ya ka society ka banikong kadi bandan ka bakit jemun kumahin ka film ru ngi ka kadi ka la banong ka kam kadi ka drama mo ni film te kadi ka film ka ba stories pang ka crime dan ka politics and all te hakum kadi ka por bansi sina film ba ya ki jingi ro tinting hab sina ya ka reality of this present generation ru hagaba ka jing new kala bantela kam bansu ya keren dan ka tin gidan kam ro tinting ka message ka ba na ki media ro tinting ban ya sina film story pero kanang ba kan pen ken mau yanu no kala se kan reflect yanu no ro sementara film bagi nong film tinggi hatu kisna film ile ban penyok nong ban komersial na kile ban kentiu ya lagi jong ti kawai ka bakongsan kata kadi habadon ka investment di bandon bet ka jingyo nong marbali banong bet ban sule tang ban just for free ru andrei you have to pay all each and everything adu ka jaka adu ginong shoot long kala adi ka kampelut bisa de ngaru kumunurwai nganut banong bang ngirwai ru marbali bentali perthai keduk kam jam ngiyok kamai ni YouTube ngiyok lembag shoot tela di ka business part of business te ngasong badong ba ban sina film ban su long tang ban su simple way ban ong persubha yan ni no kinong pa ngai kala bandiru ka business baga ki way ki kiyo ka Bollywood industry ka kiyo way ki kiyo kala ka business activity ka ba siu tax ya government sibon let's say one day ngiruin long kita kinong siu tax si bahe lagi bahe ko jela so takai go kubot na si kum bunong ruai ya kinong sna film kasi bari ki pai ba ka khubot ka long ba katahi kung bang ong yung tiwi lagi jong in burom ni ko ipat kakitin katali ka im nakasur ka bang iyakren kung kajad benriw bat habagi film kasi kikiyo kiyakren da kakitin kasi kemau ba kakitin kadang im kajad benriw kadang im nakisur juluway nakisur kenut kisur pawar baleng bagi film lo kumjo